Ba nyngkong eh, ha kane ka por kaba mynta, nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u pynlah ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka ban ïa bynta lang ïa ka ktien ka jong U Blei ma nga bad i pastor ha kane ka por kaba mynta. Te nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh mo, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, sha kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïoh ban ai sha phi ha kane ka por. Te ngi don hangne mynta ma nga bad i pastor ba ngin ïoh ïa ka ban ïa share ha kane ka por ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka topic kaba ngi ïoh ban ai hapdeng jong phi ha kane ka por ka long, kumno ban ïoh ïa ka longïing longsem kaba suk kaba kmen shi lynter. Te kane ka dei ka topic kaba ngi kwah ïa ka ban ïa tei ha kane ka por ba mynta, nga ngeit ba kan long jingkyrkhu na ka bynta jong phi baroh kiba shah shkor ha kane ka por. Te nga aiti i pastor in ïoh ïa ka ban batai ïa ngi mo, ba in ai ïa ngi kane ka jubab, kumno ban ïoh ïa kata ka longïing kaba suk kaba kmen shi lynter ka jingim. Namar ngi ïohi ha kine ki sngi kaba mynta shibun bah ki longïing ki longsem kiba don ka jingïeit, don ka jingïasuk, tang shi bnai lane ar bnai lane tang shi snem kumto mo, hadien ka jingïathoh lane hadien ka jingïashong kumto, hynrei kim ïoh ïa kata ka jingïeit, ïa ka jingïashaniah shi lynter ka jingim. Te ka shu dkut noh tang shiteng por. Te nga kwah ha kane ka por ba phin tip ïa ka jingshisha mo, ngin ïoh ïa ka ban ïa sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba u shakri jong U Trai mo, i pastor, in ïoh ïa ka ban pynshai hapdeng jong ngi lang ha kane ka por lyngba ka ktien ka jong U Blei. Te pastor mo, in ïoh ban jubab lang hangne ha kane ka por ïa kane ka jingkylli. To ngi ainguh ïa U Blei, kumba ngi la ïohsngew naduh ba sdang, i kong i bah ba ngi mynta ba ngi don ban ïakren ïa kane ka subject shaphang kumno ba ngin ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen shi lynter. Kata ka long kaba donkam eh ba ngin ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen shi lynter mo. Kam dei kaba kmen kaba suk tang shi bnai ar bnai, shi snem ar snem, hapoh san snem. Hynrei ka dei ban don beit kata ka jingkmen shi lynter. Te kata ka dei ka jingkylli bad nga kwah ba ngin leit ban ïakren ha kane ka por. Te kumba mynne la da pdiang sngewbha, te na ka liang jong nga ruh ngi pdiang sngewbha ïa phi ki khun ki jong U Blei, kyrpang eh ïa phi ki longkmie ki longkpa. Hangno ba phi don nga kwah phin da pyllait khnang ïa ka por phi ban peit ïa kane ka jingïakren ïa ka ktien ka jong U Trai, ngeit ba kane ka jinghikai kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Ka dei ka subject kumba i kong i bah i la kylli jingkylli mynne, kumno ban ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen shi lynter. Kata ka long kaba donkam eh. Bad nga kwah ba ngin ïakren ha kane ka por tang saw tylli ki point. Ha ka jingshisha ka jrong bha ba ngin ïakren ïa kane. Hynrei nga la jied ïa ki saw tylli ki point kiba kham donkam eh ba ngi donkam ba ngin tip ïa kane. Ba ngin ïoh ïa ka ïing kaba ïa ïeit ïa burom mo. Lada ka don ka jingïa ïeit ka don ka jingkmen. Amen. Ka don ka jingsuk shi lynter. Namar ngi kham ïakren mynta shaphang ki longïing mo. Ki longïing longsem la ka long kito kiba la shongkha shongman lane kiba la don la ki khun ki kti lane ki khun ki kti kiba la heh kiba la san ruh, ka biang por ba phin sngap ïa kane ka jinghikai. Amen. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Namar kong i bah shisha kane kaba ngi ju don ha kane ka counseling center, ba man ka sngi ba man ka por ki briew kiba ju phone bad kiba ju wan ïakynduh bad ngi ha kane ka Prayer and Counseling Center, ba bun ki dei ki daw pait pra ïing ki bym ïasngewthuh jingmut. Ki dei beit ki daw ïing kein. Ka tlot ka jingshakri ruh ka dei beit ki daw ïing. Ka khlaiñ ka jingshakri ruh dei ki daw ïing. Ni phi ong kumno kong i bah? Hooid kein. Lada ka jingïadei shi ïing shi sem ka biang, wat ha ka jingshakri U Blei ruh ka biang. Ka biang. Ka khlaiñ ka rhem ka jingshakri Blei. Ka balang ruh ka rhem, ne? Ka jingïamane U Trai ha ïing mane ruh ka rhem. Te hynrei pat de lada kam biang na ïing nong na phi, wat ban leit jingïaseng ruh ka ki thait. Thait noh. Wan ka jingsngewthait, dang teng kam sngewmyntoi te. Namar balei ba teng teng ha ïing pat de ki rukom ïa die, ki rukom ïa long ha ïing kam long kumta te. Te kum kita kiei kiei. Te nga kwah mynta ba ngin ïa peit beit, ngin ïa leit beit kham kloi sha kine ki point. Bad nga kwah phin ïa shah bad ngi haduh ban da kut kane ka jingïakren ba ngeit kan long ka jingmyntoi kaba khraw. Kaba nyngkong kong i bah ban ïoh ïa kane ka ïing kaba kmen kaba suk shi lynter em, ka dei beit nyngkong ka jingshaniah. Ka dei. Ka jingshaniah, ka jingshaniah shi tnga shi lok te. Lada ngi nang ban don kane ka jingshaniah shi tnga shi lok nong phi, kata ka dei ka ïing kaba kmen bha. Lada ngim don ka jingshaniah nong, nga ngeit tharai phi phin jynjar. Shu buh mo tang lada la wan miet, don kam ei kumto la wan miet, iwei iwei mo, la don ka jing mo pyrthei mynta lei te. Te kum kita kiei kiei teng teng wat mo ka pyrthei mynta teng teng haba ïakren phone ruh teng teng la ïakren palat ntu mut ha ka la wan jingkylli. Ba bun te ki long ba ni ko pastor bi nga la mut ba ngan ym tha don jingtharai ni te ba dei. Leh kumno ba ïohi na ka por ka wan la ka wan. Te kum kita hi. Te ka jingshaniah ka dei kawei kaba donkam haduh katta katta. Ha kaba ngi shakri U Trai lane ba ngin ïoh ïa ka dei ka ïing kaba koit kaba khiah kaba kmen shilynter. Ka jingïashaniah iwei ïa i mut u tnga u hap ban shaniah ïa ka tnga, ka tnga ka hap ban shaniah ïa u tnga. Amen. Nga ju ong ïa kane kong i ba. Lada phi i ba ïaid kynriang, kylli tang shisien kylli, kan pale ïa lade te. Shu buh mynta u tnga lada u kynriang em, shu buh ka longkmie, ka lok ka tnga mo, kan kylli ni, kpa nga ïohi ba phi leh kumta kumta kam bha kane. Ïohi phi don jingïadei shawei. Te lada phi la kylli lada ong em phi ngam don kumta mut, ong oh biang noh kein. Dei ne em. Namar kumba nga ju ong ba ka pop te ym lah. Ym lah te ban buhrieh ïa ka pop. Ka set, ban set mo. Ha kawei ka sngi kan sa paw beit te. Te haba phi la kylli ka duty jong ka tnga ban kylli ka la dep. Ka duty jong u tnga ban kylli la dep. Te mut ka shong sa utu ba jubab kein. Te lada jubab bym dei mut ap sa ka result. Namar ha kawei ka sngi kan sa paw beit. Lada phi la leh kumta ngan ong phi ka kmen noh. Hynrei lada phin tharai shi tharai em kan wan noh ka jingnoh mynsiem. Te nga kong i ba nga kwah ngin nga sngewtynnat ba ka don kata kawei ka sim be. Kata ka sim ïa um tu kong ba ka sim Hornbill. Hornbill. Hornbill ma. Ka don kawei ka sim Hornbill kaba ai jinghikai bha ïa ki longïing Khristan lane ka jingïadei shi tnga shi lok. Kumba ki jaitbynriew Nagaland lane kiwei kiwei ki jaitbynriew ki ju don beit ka festival namar kane ka jait sim kaba U Blei u shna. Namar ka don ka jinghikai kaba khraw ba kane ka sim Hornbill ka leh. Kaba phylla haduh katta katta. Haba peit, haba study ïa ka jinglong jong kane ka sim ka long kaba phylla kaba ai ka jinghikai kaba khraw bha ïa ki longïing longsem. Ba ngi dei ban ïoh ïa kane ka jinglong jong kane ka sim. Te nga kwah ba phin ïoh, phi kwah phin, nga ngeit phi kwah phi ïohsngew ïa ka jinglong jong kane ka sim Hornbill. Kumno ka leh kane ka sim Hornbill. Ka sim Hornbill mo, kong i ba ngi ju ïohi ka jinglong jong kane ka sim Hornbill ba um ju don tnga tam dei. Tang shi tnga beit, u shynrang bad ka kynthei. Bad ki ju ïaid, ki dei ïaid lang ka kynhun ka group makna ruh. Kitu ki shi tnga, kitu ki shi lok, ki dei beit ka don beit ka jingïajan hapdeng jong ki. Amen. Kim ju kham ïaphet jngai, ki ïaid beit syndah syndah. Lada phi la shem hangno hangno ïa u shynrang, da u puh soh, ha ki dieng, ha kino kino ki jaka. Lada phim ïohi ka kynthei phi peit bha ka don de beit hangto hajan hi. Da phi shem ïa ka kynthei ruh, u shynrang u don beit hangto hajan. Kata ka dei ka jinglong jong ka dei ki sim Hornbill te, kata ka jingïajan, kata ka jing, ngan ong kumno, kata ka jingbym hun ban ïaid jngai, ïaid phet jngai te. Ka don ka jingïajan bha shi tnga shi lok. Kane ka sim Hornbill. Bad kawei kaba kham sngewphylla ba ngi ïoh ïa kane ka jinghikai kane ka sim Hornbill mo kong i ba. Ynda katu ka sim ka la pun pleng, ka la don pleng, ka donkam ban kha. Ha kitu ki bnai ba katba ym pat pun pleng ka don ka jingïajan haduh kata ka jingïaieit bha iwei iwei kine ki sim Hornbill. Bad hadien ba la pun pleng katu ka sim kynthei kein, la pun pleng em, ka mut ki u shynrang u dei ban leit inquiry ïa ka jaka kha. Kata ka long kaba phylla, ngi ba. U shynrang bad katu ka kynthei, ka sim kynthei em, ki leit wad beit ha ki jaka ba yn kha khun. Dei, yn kha i pleng, nangta ba ka wad beit ha ki kynja dieng, nangta beit sha kaba long thliew bha. Bad la ïathuh hangtu ki nongbatai ba ong ba, nyngkong eh u shynrang u leit wad. Lada u la leit wad ba ka bit ka biang ka dei ka jaka ban kha pleng ka sim kynthei, la wad hangtu te ki sa don kata ka jingïasngewthuh jingmut, ba ka don kata ka jingïakren hapdeng jong ki, to ngi te ngim sngewthuh ki ïakren kumno, hynrei ka don ka jingsngewthuh hapdeng jong ki da ki ar tylli kine ki sim kynthei, sim shynrang Hornbill mo. Ki don ka jingïamir jingmut ba mynta ka la dei ka por ba phin kha pleng noh. Te leh kumno bad u wallam ïa kata ka sim kynthei ha kata ka thliew. Bad shuwa ban rung ha ka thliew mo, kum i ba kum ong phi shuwa ban rung ha ka thliew. Ka leh kumno te phi ong? Katu ka sim kynthei mo. Ta kein da peit i kumba ki da peit bha mo, kwah te ban ïakhlad. Ha, mo. Ka don ka sim kynthei, shuwa kan rung namar ka long kumne, wei la rung ha thliew, ki hap ban rung ha thliew kan hap ban shong haduh 4 bnai. Ne? Haduh 120 sngi, ne? Te mut 4 bnai ka hap ban shong ha thliew, te mut wei la rung kam dei shuh ban mih. Te mut ynda la rung ha thliew, ka thliew kaba heh, te kaba mut ma ki hap ban tah noh ïa ka thliew, phi tip. Lada ka heh ka thliew ki hap ban tah beit, pynïam beit sa tang kat une ne, sa kat une u thliew beit. Mut ym dei shuh iba. Sa tang ka shyntur hi. Ym dei shuh ba kaba heh, uto u kpa em, uto u shynrang, u sim shynrang hornbill, u leit wad khyndew u tah beit, pynpaw beit sa tang ban ai bam beit te. To, ka jinghikai hangto ka long, kaba nga ïohi hangto kaba nga ïoh hikai kaba nga peit kane ka sim hornbill ka long ka jingshaniah. Mutdur kato ka kynthei ha kaba ka la rung ha thliew, la dep tah te ka thliew. Te lada un ym ai bam te la kut em, ka la ïap marwei hangto bad ki khun, dei na. Hynrei kata ka jinglong faithful hapdeng jong ki, uto u shynrang ruh faithful man ka step man ka miet. Ban leit wad jingbam ban pynbiang beit ïa kato ka lok bad ki khun, ne? Ban shu ai bam beit na ita i thliew iba rit man ka por. Ba lada ka dei ka por ba ki la kdang, um ju phet jngai. U don beit ha itu i jaka, ïohi beit tang ka khmat beit. Ïohi beit tang ka khmat kato ka sim hornbill ka kynthei, ka don ka shu peit beit. Kam don shuh kata ka jing, mo? Kata ka jingïadei hapdeng jong ki kaba ïaher lang, ba leit wad jingbam lang, em, namar balei, kato ka la don. Te ka khubor kaba ngi ïohi nangto ka long ka jingshaniah. Dei, ka jingshaniah. Te lada ym shaniah shu mutdur, lada um ai bam shuh, leit wad noh, leit noh da kiwei bad ki sim shane shatai te ka la kut em kato kawei. Hynrei kata ka jinglong faithful jong ki em, haduh 4 bnai ki shong beit. Wad jingbam, ai jingbam, pynbiang beit. Ynda la heh ki da ki khun lei te mo, ka jingtrei shitom ka jong uto u sim shynrang. Kato ka kmie pat dei hangto mo, ka hap ban phut ïa ki sner lade ruh ban pynsiang ïa ki khun ba kin pynsyaid ïa ki khun. Haduh kata dei kata ka jinglong jong ka sim hornbill. Te kaei kaba ngi kwah ban ong ha kane ka por ka long ba lada ki sim ki jingthaw jong U Blei ki nang ban ïashaniah shi tnga shi lok, katno tam kong i ba ma. Amen. Ban ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen shi lynter, to ngin shaniah seh. Namar kumba ju ong teng teng, ka jingbym shaniah em, ka wallam ka jingthait haduh katta katta, ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingbym bang ban trei ban ktah ruh. Te kane ka jingshaniah ka long kaba donkam bha ha ki ïing Khristan, lane ka jingïadei shi tnga shi lok mo. Te lada don na pdeng jong phi ki bym ju ïashaniah shi tnga shi lok, ong phi to ïashaniah noh. Kylli shisien kylli ïa ka jingbit jingbiang, ba lada ong em, biang. La biang. La biang. Ïaid noh ka jingïadei shi tnga shi lok jong phi, shaniah noh kumba long. Bad namar uto uba leh bym dei hi, Ym suk. Ym suk, ym don jingsuk, bad ngan ong phi, bad ïa ka pop ruh ym lah ban buhrieh ïa ka ktien ka jong U Trai. Kane phi kong i ba kaba ka point kaba nyngkong kein, kumno ba ngin ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen shi lynter, ka dei ka jingïashaniah shi tnga shi lok. Dei, shi khun shi kti, ngi donkam ïa ka jingshaniah. Bad ban ïoh ïa kane ka jingshaniah ba kan treikam ïa phi, phi donkam ïa ka jingduwai. Amen. Te lada ngi khlem duwai ngan ong phi, ai jingmut beit Soitan, dei na. Oh, peit ka tnga jong phi kam pat wan haduh mynta, ïa ka la leit shane shatai. Oh, peit u tnga jong phi um pat wan, u ju SMS kumto, eh, ïano ïano. U ai jingmut te u Soitan. Te lada phi ïaid ha ka jingduwai, kita baroh kin ym don ïa ka jingim jong phi. Te kata ka dei kaba nyngkong eh, kumno ba ngin ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen, ka dei ba ngin don ka jingshaniah iwei ïa iwei. Ka jingshaniah ka long ba donkam haduh katta katta. Ko ki khun jong U Blei, kynmaw hangno ba phi don, ka jingshaniah ka long ba donkam. Lada phi peit ma phi kiba dang samla, kynmaw shuwa phi sa shimti ban ïathoh la step ïa u lane ka, kynmaw phi dei ban don ïa ka mynsiem jingshaniah. Lada phim don jingshaniah, phin ïaleh thma beit man ka por. Jylliew shi jylliew bym don jingsuk. Da leit jingleit ruh ym hun, ka don beit ta ka jinglynga, ka jingtharai. Nangta sa kaba ar kong i ba ma, kaba ar kaba nga kwah pyni kane ka por, kumba phi la kylli mynne, kumno ba ngin ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen shi lynter. Bad kaba ar kaba nga kwah ba ngin ïakren ha kane ka por kaba mynta ka long ba ban ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen em, ngi dei ban long transparent. Ka jingïadei shi tnga shi lok. Kam ban tip ha kong i ba ïa kane. Lada phim long transparent Ha ka jingïadei shitnga shilok nong phi kan ym long. Kam long hot. Da phi ju mlien ban buhrieh kein, ban kren kai, ban thok kumtu em, katu hi ka sa pynlong ïa phi ka daw jong ka jingpra kawei ka sngi. Ngi dei ban long transparent ha ka jingïeit ruh ngi dei ban long transparent. Ym dei tang dang samla mo. Ban long transparent bad ka jingïeit ka mut ym dei re tang ha kano kano ka por, mut ha ki por baroh ngi dei long transparent ka jingïeit. Ym dei kein ba tang u shadang u ïeit, ne, tang ka kynthei ïeit ngi donkam ban sngewthuh ban ïalong lang te kata ka jingïeit. Nangta ban long transparent kaba kren ruh wat ïa ka pisa tyngka ruh, ne. Ïa ka pisa tyngka, ïa ka ïoh ka kot, kane ka dei ka daw ba kong i ba, ne phi ong kumno ne? Hot, ka dei. Shu buh mo, phi phim donkam ei ma phi, nga donkam tang ma nga lada nga shu thep lut ba nga ka pisa, phi sngew kumno tharai? Sngewtynnat. Sngewtynnat. Te phi ong sa kumno kumno wat da pynbiang ma kane ha ïing ruh, ne phi ong kumno ne? Ka dei, hot. Namar teng teng ki kynthei ruh ki don mo, teng teng wat ym ong ba tymmen phi kwah thied aïu kwah bam aïu em, ka donkam te wat na ma nga ruh mo kong i ba. Donkam. Donkam ka por ban kwah bam ei ei, ne kwah thied ka aïu, ka don ka jinglong briew. Te kane kum ong ka Bible lei mo, namar ba ka pisa lei dei u thied jong kaba sniew me. Kynja ba sniew de mo. Te ngan ong phi ban da phin long transparent ka pisa ngan ong phi. Kan ym ïeng ka ïing jong phi lano lano ruh. Kan ym ïeng. Kan ym ïeng, hot. Ka don ka, kan sa pra beit mar utu, mar ong haba la ong ka Bible, ka pisa dei u thied jong ka jingsniew mut i nangtu hi. Namar ba jong kwah bam ei im ïoh, kwah thied ei im ïoh, teng teng da pan ruh lehraiñ, ne? U ruh kubu rangbah briew, longkmie briew, ban shu pan kum kynlung, ka don te ka jinglehraiñ, ne? Te kaba mut ba khamtam ïa kane em ka donkam palat ba ngi long transparent. Te mut shaphang ka ïoh ka kot, phi ïoh katno, phi hap ban ïathuh. Ka kynthei ruh ka hap ban ïathuh, shu ba la ïoh ka kam ka jam, hap ban ïathuh, phi dang don pisa sa katno ka account jong phi. Nangta u lok ruh hap ban ïathuh, don sa kata ka, ha ka account jong nga. Wat tip wat ïa u pin, mo? Ïa u pin na ATM ruh phi donkam ban tip. Ne? Ha kam ïa tip lang namar balei kan ym long te. Shu ba da ngan ym tip ei ei shaphang jong phi em. Ha kam long te kaba bha. Mo? Te kumba ngi ju leh ïa kane nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Namar kumba nga ma i kong i ba ngi ju tip mo, da kumba nga leh la aiti beit ha i i mynta ter ter mo. Bad ba ngi ju ïakren ruh ha ïing ïa kane. Mo sngewtynnat i Kiaw. I mei jong i kong i ba kaba ngi ju kren i mei ruh. Mo, i ba U Blei u la kyrkhu shisha. Te da la leit thep pisa sha bank ruh ki ong beit peit khun nga leit peit khun peit pyrsa mynta ka sngi nga leit thep pisa sha bank kata kata. Bad la leit sei ruh peit khun nga la leit sei kata kata ha bank ka dang sah sa kata sa kata sa kata. Te ym don pisa shuh ruh peit la don sa tang katne ruh enjoy beit ïa tip beit te. Te katno ka wallam ka jingïeit ka jingkmen phi. Te da ïa plan ïa kano kano ruh haba tip don mut ngi lah ban ïa suggest lang ban ïa plan ban ïa ai jingmut. Te kata ka long kaba donkam eh kong i ba. Ka pisa te phi da phi bakla mo ong phi ym long re kong i ba. Teng teng shu buh mong pat bai jingkynshew jingainguh ruh mo. Teng teng haba shu ai. Te la jan leit jingseng shu ai. Te mut kan ym long kumto kein mo. Teng teng pat dei ngi donkam ba ngi sngewthuh ïa kane ne. Teng teng lada phi sngewthuh ban long transparent shaphang kane ka jingai em kan long ka jingkyrkhu kaba khraw bha. Te ngin ïa pule kong i ba khyndiat na ka ktien ka jong U Trai. Kaba ka Baibl ka ong kumne na ka shithi kaba nyngkong jong u Paul sha ki nong Korinth ka lynnong ba 7. Dkhot kaba 3 haduh kaba 5 nga kwah ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai kaba kren ïa ngi shaphang ka jingïadei shitnga shilok ba ngi dei ban long transparent bad ngi donkam ban sngewthuh bha shaphang kane. To ai ba u tnga un ai ha la ka tnga ïa ka hok jong ka. Bad kumjuh ruh kata ka tnga ïa uta u tnga. Kata ka tnga kam don bor halor ka met jong ka, hynrei uta u tnga keiñ. Bad kumjuh uta u tnga ruh um don bor halor ka met jong u, hynrei kata ka tnga keiñ. Wat ïa shukor phi shi tnga lymda na kaba ïakut lem shipor, khnang ba phin ïoh aiti ïa lade ha kaba duwai. Te to ïa poi lem pat hajuh ba u Soitan un ym ïoh pynshoi ïa phi namar ka jingkwah awria jong phi. Phi i, kane ka dei ka jinghikai kaba khraw bha kong i ba. Da la ngim long transparent ha ka jingïadei shitnga shilok nang phi u Soitan u ïoh bha. Phi i kane ka ktien ha jingshisha ka jingmut ka jylliew bha ma. Bad lada dei phi kiba la shongkha shongman nga phi la don la ki jong ki tnga. Kaba phi peit ïa kane phi hap ban sngewthuh bha ïa kane. Balei kong i ba ki mih kane ki kata ka jingïaid tam ïaid awria klim noh. Ka dei tang na ka daw ba iti kyntien ba ong mane To ïa wat nym ïa shukor phi shi tnga, ka ong kumno? Te lymda ïa kut lem, ka ong kumno? Wat ïa shukor phi shi tnga lymda na kaba ïa kut lem shipor. Phi i, kata ka dei ka ktien kaba ka kren ïa ka jingïalong shi tnga mo, ngi ba ka kren ïa ka jingïalong shi tnga kane. Shu buh mynta ka tnga ka khlem da pat tiew ïa u tnga. Namar katu ka dkhot kaba 3 ba 4 mynne ka ong ba to ka tnga kan ai ban aiti, nangta u tnga ruh ban aiti, mut ka kren ïa kita kiba la ïa don ïalong shi tnga. Ka jingïalong shi tnga phi donkam ban sngewthuh. Teng teng ka tnga kam da ka leh khlaiñ leh rangbah. Teng teng u tnga u leh khlaiñ leh rangbah, u khlem da sngewthuh lem. Namar ka jingïalong shi tnga ban sa ïa poi kata ka jingïalong shi tnga ruh donkam ïa kata ka jingïalong shi tnga. Balei ngi lehraiñ ban kren ïa ka jingshisha? Namar ba bun ki lehraiñ ban kren shisha, ta ka daw sa wad tam ruh. Namar ka tnga kam sngewthuh, kam khlem ai ïa kata ka jing, ka khlem ai ïa kata ka jing, ïa ka dor ka jinglong ka tnga. Ka ong to pule sa shisien, ka ong kumno, dkhot kaba 3 mynne. To ai ba u tnga un ai ha la ka tnga ïa ka hok jong ka. Ïa ka hok. Ka hok jong u tnga sha ka tnga, ka hok jong ka tnga sha u tnga. Phi donkam ban sngewthuh bha ïa kane. Ngi dei ban long transparent ïa kane. Ka jingïalong shi tnga, kumba nga la ong ïa phi, nga la pyni ïa phi mynne ka sim hornbill. Shi tnga beit ki donkam ïa sngewthuh ïa ka aïom. Dei ne em? Lada phim sngewthuh ïa kane, kan ong phi kan ym long. Peit kata ka dkhot kaba 5 ne kaba katno ba ong mynne, kata ka dkhot kaba ong kumto, ba ong ba wat ïa shukor phi shi tnga lymda phi ïa kut lem. Ka mut kane ka kren ïa kata ka jingïadei shi tnga shi lok. Teng teng lada phim ïalong transparent hangne em. Oh, ki mih kito hi te ka jingawria, ka jingklim noh shawei, ïaid tam leh tam, mar balei khlem ïoh te kata ka jingïalong shi tnga kaban ïa kut lem, kaban ïa sngewthuh lem. Teng teng ïa kynat noh, bym ïa shaniah, nangta bym ïalong transparent shi tnga shi lok kumto. Teng teng mo, mar teng teng katu ka brai jong u briew ka don beit, dei ne em? Katu ka brai jong u briew ka don. Teng teng kiba la shong lok, dei. Khamtam kiba la shong lok, phi hap sngewthuh ïa kane. Teng teng katu ka brai ka trei, bad teng teng lada ym ïoh kata ka jingïalong shi tnga shi lok jong ki, ka dei katu kein hap ban peit noh shawei, peit tam noh. Bad la peit tam sa ong ba o u klim, o ka klim. Hynrei phi wad ka dei beit tang na ka daw ba phim ïalong transparent shi tnga shi lok. Phim nang. Phi donkam ban sngewthuh ïa kane mo, ka aïom ka don beit de, ne kong i ba. Ka don beit ka aïom. Phi hap ban sngewthuh bha ïa kane. Bad lada phi la sngewthuh ïa kata ka jing, phi la ïakut lang shipor ïa ka jingïadei jong phi shi tnga shi lok. Ka Baibl ka hikai ïa ngi ka long ba khnang ba phin ym pep ka jingduwai. Teng teng lada phi kheiñ kam kai ïa kane ka jingïalong shi tnga shi lok, phin ym ïoh ïa duwai lang shi tnga shi lok. Ne em? Hooid, ka kut beit tang ka ïadom. Kut beit tang ka jingïadom, ïa mai, ïa tharai nangta ruh mo, thiah ruh, wei sha wei jingthiah, wei sha wei jingthiah lane la ka ïa at dohnud, ka bym beit dohnud, mar balei? Sa ïa duwai kumno haba phim beit dohnud? Ne phi ong kumno ne kong i ba? Phin ym lah ban ïa duwai. Ïa duwai ruh shu ïa duwai at nud, kan ym don jingmeaning ei ruh. Namar balei? Phim nang ban sngewthuh ïa kata ka aïom jingïalong shi tnga shi lok. Nangta ka mih ïa ka ktien ka ong ba khnang ba u Soitan un ym ïoh shukor. Phi i ba bun ki paid ki para noh ki ïeng tang na ka daw ba kim sngewthuh ïa kata phi. Kim ïa long, ki khlem ïa long transparent ha ka jingïadei shi tnga shi lok, te ïoh na u Soitan, te u Soitan un pynpra ka ïing ka sem ka jong phi. To, te nga kham kren mynta ka dei ne kong i ba shaphang ka pisa sa khyndiat. Ngam pat sngewhun. Shaphang ka pisa nga ong phi sa shisien ba ngin long ka ïing ka sem kaba koit kaba khiah kaba long transparent ha ka lain pisa tyngka te phi donkam ban sngewthuh bha. Shaphang ka pisa te kong i ba. Shu mynta phi leit sha ïew leit thied jingthied kumto. Lada ka long kynthei ruh kam tip shu thied pathar shu tu shu ong noh mo. Katba ïohi khmat shu thied beit khlem da don kata ka jingïakut lang ha ïing kata mih ka jingïania. Un kylli shano ka pisa ani kat katu phi la shu thied beit katu la shu thied tu la shu thied. Dei. Te shuwa ban thied nga ngeit ka la don shuwa ka jingïapyrkhat mo. Haba shi tnga shi lok ha ïing te. Man ka por la don ka jingïatei ngi la donkam ïa itu te la ïoh pisa la ïa mir jingmut ma ngin thied ïa kata ïa kata. Dei ne. Te ka jingpynlut pathar ïa ka pisa ruh kam long, ka jingbuhrieh ïa ka pisa ruh kam long. Ne phi ong kumno ne kong i ba? Ka dei ha. Ban buhrieh ïa ka pisa kam long, kane ka dei ka dei u daw jong kaba sniew bha, nga ïohi bha ïa kane. Ba bun bha, haba peit ïa ka daw, ba bun ki longïing longsem ki bym ïadei jingmut ka dei beit tang na ka daw pisa tyngka. Ka wan kata ka jingbym ïa ïeit, ka jingbym ïa burom, kumto shi tnga shi lok, kumto ruh mut. Ka long kumta kein. Nangta sa ki khun ruh ki kylla lusha ba leit tam ti tam noh nangne ruh ba ka dei tang na ka daw ba ka jingbym nang shaphang ka finance ka pisa te. Teng teng ki khun ruh donkam te ban ai teng teng mo. Ym dei to man ka por ban ai lehse mo shisien shi taïew ban ai 10 mynta te ba kin leit thied mo ki ïa ki donkam jong ki te. Kata ka long kaba donkam. Lem kumta ba dei haba ki kwah te mo bapli te hap shu tuh noh. Shu kloh na ka kloh noh. Te kum kita kiei kiei lada ngi ngim sngewthuh ïa kane em mut teng teng ngi sa dom ïa ki khun. Lada phi wad bha mut ka dei ba ngi khlem da sngewthuh ïa ki lynti. Hooid, Pastor, shi kane kane ktien khyndiat mo. Long shu buh kum ha kane ka lain pisa ruh mo lada ngim long transparent na khmat ki khun ruh. Ki don te ki khun kiba la heh la san lada ym ïathuh katno ka jingdon pahuh ne khyndiat ne teng teng kumto ba dei ki khun namar kim sngewthuh ki leh pahuh ki ïaid katba mon kumto ba dei poi sa ka jingbym ïasngewthuh shuh ha ïing de. Sa ïa mai ïa dom noh ha ïing namar balei ka daw pat de ka dei na ki kmie ki kpa namar balei kim don kata ka jingïatei ka jingïasngewthuh long transparent ha ka lain pisa ruh em. Da la leh pahuh ki khun kito kiba la heh la san kumto pat de sa poi ha ka jingïadom. Namar te ta ka daw donkam ban long transparent ïa ka pisa. Ka pisa ka tyngka mo wat ha ki khun ruh kiba la heh la san. Ka dei. Teng teng pan shi pan ruh. Phah pisa, ai pisa. Phi ong don shuh, ai dang ai mut la leh poi da ki khun. Hynrei pat de namar balei ym long transparent. Da ïathuh pat de mo la tip ïa ba don sa tang katto sa pan kumno shuh. Ki jingdonkam ha ïing mo. Ka bam man ka por ki jingdonkam. Te donkam ban sngewthuh bha ïa kane. Ka pisa te phi ka dei kawei ka dang ba jong ka jingpra ïing. Phi i sa mih ka jingïapra, sa mih ka jingïa aïu ruh mo teng teng bym sngewthuh shaphang ka pisa tyngka. Don khyndiat la leh phut la leh sarwa noh. Em, wat ym leh kumta. Donkam ka jingïamir bha khnang ba ngin ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen shilynter. Amen. Da phi biang nangne ngan ong phi ka ïing ka sem jong kan biang beit. Kan kmen ruh. Dei? Kumba sngewtynnat kaba mo, balei ba ngin len ïa ka jingshisha. Kane ka dei ka jingshisha. Teng teng haba la thied sopti ïa lade, te mut kynmaw ani i lok ne i khun ne kito i para ba thied to ïa thied lang. Ka mut ka wallam lang ka jingïeit mo. Kumba nga sngewkmen bha ba i Kiaw i mei jong i kong i ba i don bha kane ka dohnud nga ïoh jingmut bha ka jingleh jong i ruh. Teng teng haba i thied slipar ïa ki khun baroh khoit ïa don bun shi hynñiew ngut shi para mo. Te la bad nga te la phra ngut. Te la thied ïa ki khun, ym ju klet ban thied lang ïa nga. Da thied banian la thied lang baroh khoit. Da thied pla la pynïoh lang baroh khoit. Kato ka wallam ïa ka jingïeit. Dam ïoh lang sien ïoh ba ka dang mut shisien la thied ïa uto, sa shisien ïa uto, shisien mut. Ka wallam lang ka jingkmen. Kato ka long transparent phi. Amen. Te ka wallam ka jingkmen, ka wallam ka jingïeit kmen ha ïing ha sem. Te kata ka long kaba donkam bha. Te ki khun jong U Blei da don na pdeng jong phi phim ïa sngewthuh shaphang ka pisa tyngka, ka don ka jinghuri hura nga ong phi. Sdang ban ïa correct shuwa ka jinglong transparent, ka jingïadei shi tnga shi lok nangta ha ka lain pisa tyngka ruh. Khnang ba ka ïing ka sem jong phi kan ym bakla. Kan don noh ka jingsuk, ka jingkmen shilynter. To ngin ïa leit mynta ka point kaba lai ma. Ïa sha bad ngi ngeit phin ïoh mad shibun ki jingkyrkhu kane ka jingïatei hangne kong i ba. Kaba lai kong i ba ban ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen em ka dei ka jingïasngewthuh iwei ïa iwei da ka jingïaieit shitrhem. Kane ka jingïasngewthuh iwei ïa iwei ka donkam palat kong i ba. Lada phim ïasngewthuh iwei ïa iwei ngan ong phi, ym long, kam long. Shu buh mynta u shynrang u peit noh ka kynthei ka dei ban khling, ka dei ban shet, ka dei ban tiew, ka dei ban trei pynbiang beit ïa ka ïing ka sem. Teng teng ka don te ka por ba pang ba tlot ne phi ong kumne ne. Ka don. Te teng teng shu ong beit trei, in trei kumno ka ñiang ba pang ba shitom. Ka mut ym sngewthuh haba la ong beit ka kynthei ka dei ka duty ïing shu phah press beit ïa tu ngan ong phi. Da phi leh em tu kan wan noh ka jingbym sngewtynnat teng teng lah ban trei tang ba ym kren shuh pat de. Dei ne mo. Te lada phim sngewthuh ïa kine ruh ka dei kawei ka daw ba jong ka jingbym ïoh jingsuk ka ïing. Kam kmen. Te ka donkam ka jingïasngewthuh lang iwei ïa iwei. Ka kynthei ruh ka donkam ban sngewthuh ïa u shynrang. Ka don te ka por shynrang, ka don ka por kaba sngew jrem, sngew thait, sngew lwait. Mo, ka jingtlot ka met, teng teng tu donkam thiah kwah rest tu shu ong, ka jaituh shu thiah ïing shu leh mynta mut. Lada phi ong kumta em ka blat noh. Ka blat noh. Ngi donkam ban sngewthuh. Tip te ba dei u briew te. Thait te. Ka don te ka por mo wat lam jrem makna wat la mur ka don te ka shu baroh shi baroh shi bnai shi taïew shu trei beit ka don te ka kwah rest te kawei ka sngi. Te shu ong, oh, shu don ha ïing shu leh kumta shu leh. Ju ïohsngew te jingdei ne em. oh, shu thiah baroh shi sngi leh aïu leh aïu. Kam dei kum kata, ne na. Te kane ka jingïasngewthuh lang shi tnga shi lok ka long kaba donkam haduh katta katta. Sngewthuh lem ha ka pang ka shitom. Sngewthuh lem ha ki jingdonkam kiba bun te. Teng teng wat ha ki jingsngewsih khuslai ruh mut donkam ban sngewthuh lem. Bapli u shynrang leit bylla ïakynduh ki lok kiba bun jait ne. Teng teng ki kren da kumne kumtai mut ka don ki jingsngewdiaw, ka tnga kaba stad pat dei ai mynsiem. Amen. Ka long ai mynsiem noh te ïoh mynsiem lem bapli ne. Mo teng teng haba jrem, teng teng haba jrem ba leit trei, ba leit ktah, ba leit bylla, ba leit kamai, teng teng bym ïoh pisa wan noh ka jingsngewdiaw ne. Ïoh khyndiat pisa ong tang katne. Ïoh ong kumta ba dei. Bapli nalor ba dang sngewdiaw tang sha la spare ban dih baroh shi sngi ne. Sa ong noh kumta ba dei kan ym bha. Teng teng long ngi hap ban stad ki kynthei ruh ne. Hynrei da ka kynthei kaba stad ka long noh em lei lei phi kpa. Ka don ka por ki baroh por ba ïoh por ba ïoh. Balei phin ym dih dih se ka sha noh. Katno sngewkmen ka mynsiem. Ïoh mynsiem te. Te kum kine kiei kiei nga kwah ban ong phi, phi donkam ban sngewthuh bha bad ka jingïeit. Namar ka Baibl ka ong ba ka jingïeit ka tap noh ïa shibun kiei kiei. Bad kan ym kdew ruh ïa kiwei ka jingïeit ne. Te kane ka jingïeit ka long kaba donkam haduh katta katta ban ïoh ïa ka ïing ka sem kaba suk kaba kmen ba shiter. Donkam ban thep beit ïa ka jingïeit. Kren beit ïa ka jingïeit. Ai beit ïa ka jingïeit. Dei, shu mynta shu khmih lynti beit ba tang ka kynthei ka dei ban ïeit. Shynrang ym ju ai ïa ka jingïeit shisien ruh kumno kein ngi ïoh ïa kata ka jingïeit, ïoh ïa kata ka ïing ba suk kaba kmen. Ka mut ngi donkam ban ïa ai. Iwei ïa iwei ban ïa ai, kumba ong ka ktien jong U Blei, ban ïa ïeit iwei ïa iwei. Katkum ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei, kane ka bun bha shaphang kane, tang ba ka por mo ba ngin ïa pule hangne, to ngin ïa pule khyndiat kham kloi, ngin ïa pule na ka shithi u Paul sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 22, nangta kaba 25, nangta kaba 31 haduh kaba 33. To ngin ïa pule. Pule ka dkhot kaba 22, nangta kaba 25, ka dkhot kaba 30 haduh kaba 31, 33. Te ki kynthei to pynkohnguh ïa lade ha la ki tnga la ki jong hi, kumba ha U Trai. Phi i, ki kynthei ki donkam ban pynkohnguh ïa lade ha la u jong u tnga hi, ha la u jong u tnga. Kaba mut ba ym don shuh ba kham khraw ban ïa u tnga. Ym don shuh ba kham khraw ban ïa ka tnga. Sngewthuh em ïa kane ka jingmut? Ha la u jong u tnga te. Ri ba kham ïohi teng teng ki briew ki kham sngap kylla ïa kiwei te. Ïa u tnga tu kheiñ em ma phi te. Te mut da leh kumta mut ngi la bakla na ka ktien ka jong U Blei. Te phi expect kumno ban ïoh ïa ka jingim ba suk kaba kmen? Lada ngim sngewthuh ïa kane. Dei, shu bym tang u kham duna u tnga, haba phi la wad hi ban ïathoh bad uta, dei phi hap ban burom ïa uta, ne kumno? Dei ka kynthei ruh kham sngewthuh ïa kata. To nangta pule ka dkhot kaba 25 ka ong kumno? Ki shynrang to ïeit ïa la ki tnga kumba U Khrist ruh u la ïeit ïa ka balang bad u la aiti ïa lade na ka bynta jong ka. Phi i, ki shynrang ruh ki donkam ban ïeit ïa ka tnga. Ka jingïeit ïa ka tnga ka refer kane ka kren ruh kumba U Khrist u la ïeit ïa ka balang. Te U Jisu u ïeit ïa nga ïa phi, te u tnga u donkam ban ïeit ïa ka tnga. Kata ka dei ka jingshisha katkum ka ktien ka jong U Trai. Da phim ïeit ngan ong ïa phi mut phim long. Dei, kan ym bha. Te kane ka dei ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ban ïa ïeit shi tnga shi lok. Nangta ka dkhot kaba 30 ter ter tu ka ong kumno? Naba ngi long ki dkhot ka met jong u. Namar kane u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie bad un ïaineh bad la ka tnga. Te ki baroh arngut kin ïa long kawei ka doh. Kane ka jingmaïan ka long kaba khraw, hynrei nga kren shaphang U Khrist bad shaphang ka balang. Pynban phi baroh marwei marwei to ïeit ïa la ka jong ka tnga kumba ïa lade hi. Bad kata ka tnga ruh kan tieng burom ïa la u tnga. Amen. Amen. Phi i, mar ba ka kynthei ka la ïeit ïa ki kmie ki kpa, u shynrang u la ïeit ïa ki kmie ki kpa. Te mut mynta ki ïa long kawei. Te ban ïoh ïa ka ïing ka sem phi donkam ban sngewthuh, nga la ïeit te i mei i pa. Phi ong kumno, ka ong i ba, nga ngeit phi sngewthuh ïa kane. Shu mynta phi la don u tnga, ym dei ba ngi isih noh ïa ki kmie ki kpa. Te hynrei phi da donkam ban sngewthuh ïa kane. Ka jingbantei ïa ka ïing kaba kmen ka shong shuh jingïadei jong i mei i pa, ne phi ong kumno ne? Ka shong noh ka jingïadei shi tnga. Te teng teng ba dei ki don ki shah korbar kylla te. Shah korbar kylla da ki kmie ki kpa. Phi da shah korbar ki kmie ki kpa, ka jingïadei shi tnga ka la pra, ka la kut. Te phi hap ban sngewthuh bha ïa kane ka jingshisha namar phi la ïa mon naduh ba sdang, phi la ïehnoh ïa i mei i pa. Ka tnga jong phi ka la ïehnoh ïa ki kmie ki kpa, phi la ïa long kawei. Te kata ka jingïalong kawei, phi donkam ban bat ïa kata ka jingïalong kawei. Lada ngi sngewthuh shuh re kata ka jingïalong shi tnga, pan jingmut ïa ki kmie ki kpa. Ne, ïa ki kñi ki kong. Hynrei katba nang lah ban pynbeit, ïa pynbeit beit shi kmie, shi tnga, ne. Te lada don kano kano ka jingïatei ïasyllok ruh, ïatei shi tnga. Hynrei shu buh mynta shynrang leit pat thep pisa beit ha i mei ba kha ïa i, shu buh. Lane ka kmie, ka tnga leit beit bad ka kmie ba kha ïa i. Nga ong phi da long kumta em, kan ym ïoh lano lano ruh kata ka jingïeit shrem te. Ïoh lano lano ruh. Da long sa kumno kumno ruh haba phi la long shi tnga mut phi donkam ban ïa sngewthuh te kata ka jinglong shi tnga. Ban ïa ïeit, ban ïa burom, nangta ban ïa sngewthuh lang iwei ïa iwei. Te kane ka long ka jinghikai ka ktien ka jong U Trai. Ngin ïa poi ka point kaba khatduh. Ka point kaba khatduh kaba ngi kwah ban ïa share ha kane ka por mynta ïa kong ba ban ïoh ïa ka ïing ka sem kaba koit, kaba khiah lane kaba suk, kaba kmen shilynter. Ka dei kane kaba kloi ban ïa map. Nga tharai kawei pa kawei ka ïing kam dei phi kaba shu biang beit. Ni kumno? Da kano kano ka ïing ruh kam don phi, kam dei phi kaba shu biang beit. Ka don beit ka kam ïing kam shi tnga shi lok te ka don beit. Nin beit ong kumno ne? Ma, ka kam shi tnga shi lok ka don beit. Teng teng kham ïoh kham jubab eh lane ïoh kham sngewthait. Ka don beit ka jinglong shi tnga shi lok te bun jait. Ne? Teng teng ka jingbym ïa sngewthuh jingmut. Ym dei ba ïa sngewthuh jingmut ba sa ïa pra noh. Hynrei ka jingbym ïa sngewthuh jingmut ïa kata ka subject ba ngi ïa kren te. Ïa kata ka subject ba ïa kren mo. Lane ïa kata ka, ïa kaei kaba ngi ïa leh te bym ïa sngewthuh jingmut. Teng teng ka wan noh ka jingbym ïa sngewtynnat hynrei pat dei tang kumtu. Ym dei ban ïeh haduh ban da mih kawei ka sngi. Ka Baibl ka hikai ngi ban kloi ban ïa map. Ka jingïalong shi tnga shi lok ym dei ban ïeh haduh ban da tip ki khun, haduh ban da tip ki bahaïing hasem, haduh ban da tip ki paralok ïa ka kam jong phi, em, kam dei ban long kumta. Kloi ban ïa map. Mo, kumba ngi ju hikai ba shynrang dei ban pynhapoh. Kynthei ban pynhapoh mut, para ba pynhapoh mut ka biang te. Dei da pynhapoh eh tang ka kynthei ruh ym long re. Kan ym long. Phi hap ban sngewthuh bha ka jingïadei shi tnga shi lok. Namar ngi kren hangne ym dei kano kano, ngi kren ïa ka ktien ka jong U Trai. Ka jingïadei ba ngin ïoh ïa kata ka longïing kaba riewblei ruh. Ban shakri U Blei. Te kane ka jingkloi ban ïa map iwei ïa iwei em ka bha palat haduh katta katta. Ym ap haduh lashai. Kloi noh ban ïa suk, ban ïa pynbeit ïa kata ka jingmynsngewthuh. Pdiang mo. Don te ka por, don te teng teng lada phi stad sa katno katno u rangbah ma kane ruh, ka don te ka por bym sngewthuh lut. Ka don ka por bym sngewthuh lut. Don teng teng mo, ka tnga kaba peit, oh, ka ïohi ki jingbakla. Te mut haba i correct. Oh, best em, pdiang ïa katu. Nga ju ong kong i ma da don bun mo. Teng teng kiba ju ong pastor duwai lem nym tnga jong i u leh kumta kumta da. Nga shu ïoh ong ma phet noh wan ha ïing ong. Oh, kumta da bha wan noh ha ïing. Namar ba lada ka tnga kam nud ban kren ka mut ba sa shong kumno namar mutdur. Ha jingshisha mo pastor. Ban ïohi ïa ka jingduna jingbakla kham ïohi hi ka tnga lane u tnga hi ta ka daw mo donkam ban ïa pynbeit iwei iwei mo. Donkam ban ïa pynbeit iwei iwei te. Man shu ong ba ka tnga ka correct, shu ong ba ka kynthei sngap jar phi tip leh ïa u. Te da long kumta mut kam dei ka tnga. Ka la dei kum ka ja shakri lane mraw ïa u re. Lane para marjan. Ni phi ong kumno ne? Ka tnga ka dei ban nud ban kren ïa ka jingshisha. Lada phim nud ban kren jingshisha, ban shu ïoh ong te ka te, ni nud kren re. Da phim nud kren re, te mut phi isih u tnga ne, ni phi ong kumno ne? Phi dei ban kren, da phi ïohi kano kano ka jingbakla, kren ma phi ka tnga ha kamra thiah. Da la thiah ki khun, sa kren hangto. Ba la da wan tang na ka jingcorrect jong phi ba phet noh, ba phet. Mo, ma phi da shong tu thar ka la ka jinglong mynsiem jong phi. Ai sa wan pat da la ka la ba mut la sngewthuh. Ni phi ong kumno kham bha shibun kata. Te nga kwah ban ong phi, phi donkam ban sngewthuh bha ïa kane ka jingshisha. Ka jingkloi ban ïa map hi ka dei kawei kaba donkam haduh katta katta. Ha kaba ngin ïoh ïa ka ïing kaba suk kaba kmen. Pule khyndiat na ka ktien jong U Trai, ngin sa ïa duwai ngan ïa u Paul. Paul u ong na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong ba 3 dkhot kaba 13. Ka kren ïa kane ka jinghikai kaba khraw bha, kaba ka Baibl ka kwah ïa nga ïa phi ba ngi dei ban leh. Da kaba ïaishah paralok bad da kaba ïamap paralok. Lada uno uno ruh u don ka jingmudui ïano ïano, kumba U Trai u la map ïa phi, kumta ruh to leh ma phi. Amen. Amen. To ïamap te. Kloi ban ïamap kumba U Khrist u la map te. Te mut kane ka jingkloi ban ïamap te mut ka long kaba donkam haduh katta katta. Nangta ka jingpynsleh ruh kan ym pat lap jah. Ngeit phi sngewthuh ïa kata. Shu mynta phi leh sarong em. Nang phi shu da don jingpynsleh phi leh sarong, phi ym kloi ban pynmap em. Haduh lashai lashisngi katu ka jingpynsleh ka la nang hap. Namar ka jingpynsleh kan ym shong satia lada kam beit ka dohnud, phi tip. Te lada phi pan map noh kloi kloi, ka jingpynsleh ka restore ban te katu. Te ka wan ka jingkoit jingkhiah, ka wan ka jingkmen jong ka jingkyrshan. Te kine kong i ba ki saw tylli kiba kwah ba ngi share mynta hangne, bad nga ngeit mynta jong phi ruh ki khun jong U Blei ba phi peit ïa kine ki jinghikai ne ka ktien ka jong U Trai, ngeit ba phin ym klet ko ki longïing longsem. Phi khmih lynti ban ïoh ïa ka ïing kaba sem, ka ïing ka sem kaba suk kaba kmen shilynter. Hynrei lada phim don ïa kine, nga ong phi, shu ibang ïa kiwei. Don de teng teng shu, ni peit ibang ta ki ïing, ni ka jingïaieit shi tnga shi lok ma. Ni ka jingïaieit jingïaburom shi tnga shi lok. Itynnad ïa kita ki ïing. Shu itynnad ïa kiwei hynrei pat ïa lade khlem leh. Nga kwah phi ruh kajuh lada phi don ïa kane kajuh ka ktien ka jong U Trai. Shim ïa kane ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Bad ba U Blei un ai ïa phi ïa kata ka ïing kaba suk kaba kmen shilynter. Kan ym dei tang shi bnai ar bnai, shi snem ar snem, hapoh 5 snem, hapoh 10 snem. Hynrei kan long beit jingkmen, jingsuk, jingïasngewthuh jingmut. Kata ka long kaba donkam eh kong i ba. Te kane ka por ba mynta kane ka dei ka jubab, ma phi la kylli mynne te ngi ïa pyni kine ki saw tylli kine ki jubab ha kane ka por. Khublei shibun eh Pastor mo ïa kane ka jubab kaba phi la ai mo, nga ngeit ba ka la shai kumba nga sngewthuh, ka shai shai ka jingim ka jong nga ha kaba nga ïohsngew ïa kane ka jubab na i Pastor mo, kan long ïa phi ruh kumjuh. Te kwah ban ong ïa phi kane ka por mo, kumba nga la dep kylli kane ka jingkylli mo, kumno ban ïoh ka longïing longsem kaba suk kaba kmen shilynter ka jingim, ka mut ngi sngewthuh ba shilynter ka jingim. Oi ba long shi lok ka mut kam dei mo tang shi por. Hynrei haduh da tymmen, haduh da ïap mo, haduh da leit noh nangne na pyrthei, kata ka dei jingïalong shi lok shi tnga. Te ban ïoh ïa ka jingsuk ha ka jinglong shi tnga shi lok ka long kine, kine ba i Pastor la ïoh ban batai hapdeng jong ngi kane ka por mo, kaba nyngkong ngi dei ban don ka jingïashaniah iwei ïa iwei. Kaba ar ba ngi dei ban don kata ka jinglong transparent, ka jinglong kumno, kaba long beit kumba long te. Ym dei ban don kano kano ka jingbuhrieh, la ka long shi tnga shi lok, dei ban ïasngewthuh lang iwei ïa iwei ïa ka jingdonkam, ka jinglong shi tnga shi lok. Bad nangta ruh ban don, ba ngin long ruh kata ka jinglong transparent ha ka liang ka pisa ka tyngka. Bad ruh kumjuh mo kaba lai kaba ngi la ïohsngew na i Pastor mo, kaba ngi dei ban don ïa kata ka jingïaieit mo, ka jingïaieit, ka jingïasngewthuh iwei ïa iwei. Ïa la ki jingtlot, ki jingdonkam iwei ïa iwei ngi dei ban ïasngewthuh. Bad kaba saw kaba ngi Pastor i la jubab kane ka por ka long ba ban don ka jingïamap iwei ïa iwei. Te ngeit ba kane ka ktien jong U Blei kaba i Pastor i la ïoh ban jubab hapdeng jong ngi ka la long ka jingkyrkhu shibun eh. Nga kwah ïa phi uwei pa uwei baroh ki long kmie long kpa, kiba peit ïa kane ka khubor mo, phin practice, phin leh ïa kane, phin sa sngewthuh shisha ïa kata ka jingsuk ha ka ïing ka sem kaba phi phin sa mad nangne shakhmat. Te U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por. Nga kwah ba phin long mo kumba ktien jong U Blei ïakren mo, ym dei tang ban long tang ki nongsngew, hynrei ki nongleh ïa ka. Practice. Phin sa mad mo, phin da practice hi da lade. Phin sngewthuh shisha ba ka long shisha te kata ka jingsuk. Kumba phi ïohi ma nga bad Pastor ngi ïa sngaid, ngi ïa plung, ngi ïa kmen, ngi ïa ïaid lang, leit shane shatai, ïa ïaid lang, ïa shakri lang ïa U Trai. Katno ngi dap da ka jingsuk, da ka jingkmen, namar balei? Ba ngi practice ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïoh. Pastor hi da lade i la experience ïa kane, ta ka daw ma nga i Pastor ma ngi la experience ïa kane, ngi kwah ban share lang ïa phi. Phi ruh phin mad lang ïa kajuh. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh, ngin sa ïoh ïa ka ban ïa shem pat ha kawei pat de ka khubor. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka por. Amen.